Tading ta kumbo Chris uyo ya gabor ban sinchar nau kpa nga kwa ban ongi fie kan ga singi ga mamanta bo try open long ngi ke ni digi mraw jing shan ri la khot ngi na ga jinglong mraw sha ga jinglong kon but om tang shi ga jinglong kon wala kan tiu sunan ngi shaka ta kardan kum ki siem bat kiling do ki siem ban sinchar kiling do ban shakri kalau try umra ngi shaka ta kardan ro em ngi ngim poi shi shai dei ma u bara ngi Siya kata kekerdan kum kita kisim ya ka bansin syar ka bor jingdum ka bor maman ka bor syaitan baro bat hagawai kaliang pat kum kita kilingdo ya ka bangin syakri yaw try ngarap da jing sungo yu belai sa isien ni ka por ka mantai ka bang yo banyak keren pat pi lingba kane ka khubor step aga ni ka singi ya ngo yu belai bang yo ban pensngo shapi na ka singi na ka por ya kektiin ke jong blay bat kani ke jing angnot ke jongi banginum snap ban yalap ya kektiin nane ban hikai ya kektiin ke jong blay tat hado ke singi ke jingwan ke jong try ban nganget habang yo sngo bat bang yo sngo ya kektiin nganget kektiin ke penkala kektiin kalong ke bor ya pi bat ka ashisha ya kata ka jing sngo tho ya kata ka jing mentoy banganget ene ke singi ke kektiin ya ka bangan hikai ya pi nganget ke nolong ke jing mentoy ya ka bangin sngo tho shai ya ki Nongkhryiem baro bat ye ke jing shisha baro an puli ke ne ka pon na ke sti ben kong shaki koren ka lonong ban nyau ke khot ka ba arfu ar bat arfu lai ke tin ke jong blai ka ongom ni namar utau mraw yo bala khot hau trai ulong balai luit u jong trai kum juru utau balai luit yo bala khot ulong mraw jong kris asius pa ken ye phi daga dor ti wat long phi ki mraw ki breu ka babel ka ong hang ni ba utau mraw bala khot au try ka bomot ngide ki mraw ya ki bala khot au try ki mraw jong syaitan ki mraw jong ka pop ya ki bala khot au try ngilong ki bala lai luit hau try ban namar bingilong ki bala lai luit hau try ngilong de ki mraw ki jong kris ka bomot hi ka jing shisha ka long bet bangi ngide ki mraw menchuang ngide ki mraw ki jong syaitan Henry namar bala khot yangi daw Jesus Christ kum tau ai ngi ke jing lai lot ban menta namar bengi lai lot ngim dei shu ki mraw jong syaitan ju ka pop menta ngilong ki mraw jong Christ kan mau ba ka kerdan jonga jong pi ngi dei ki mraw jong Christ bara ba ong mraw ka bamot hi ngi habban snuk thu i ka kerdan bo mraw don hok ai ru em yaladi habangi ong bo jisu de utrai ka bamot ma u de utrai jongi udai mau uba on yang ini lane mau uba yok kenti yang ini lane mau balong try halor ke jing im ke jongi bat ngidai ki ki mraw ki jong u bat habang ngidai ki mraw ke jong ku mraw ngim don hok ban kli jing kli lane ban sai la lane ban le da kum ne da kum tai kum ki mraw ka kamram jong mraw ka long tang ban chupen ka ungu ubet hala u jong u kan rat bakane ka dei ka jing shisha ba manga bat ma phi ngidi ki mraw ki jong Chris asius pa ingi latiet ingi daga dorba aga barem daga snam ke jong u hang ni ka ong wat long pat phi ki mraw jong ki breu tading ta habang ilalat na kakti ke jong ka pop na kakti ke jong baman na kakti jong ka jingyap habang iladon na kakti ke jong tra ngim dei pat ban long ki mraw jong ki breu lalat no syaitan tambah kan mau bangim dei shu pat ban long ki mraw jong ki breu ni hap ban sngo tho bangi dei ki mraw jong Chris tading ta kaktin ke jong blay ka ong habang ide ki mraw jong Chris kini ka lonong ka ba khandai ka dekhot ka ba arfunyo ka ong henry nga penstom khop yala ka met bat nga yala mraw ya ka ken yo ba kumnuri kumnu ondang lala yalap hakiwe ngan Shillong yala di o balakan tat no ka bible ka ong hang ni ba ngihap ban penstom khop yala ka met kamu yala ka jong ka met ngihap ban penstom da ka bangin ring mraw ya ka bang nyalam mraw kenya ka kabomot mdei baka met kan le tra yang i lene kita ke jingku abrai lene kita ke jingkwa ki bakan jado ki bakan japerthei kin long kan rat halor jongi hinrei ngihaban song thu ngihaban ring mraw ki bukum kita an puli ke ne ka por ke sitish ki nong rom kal nong ban rio ne ke khot ka bakhat ar ka ong gumni ka ong wat ai baka pop namar kata kan senshar ha ka met ka ba yap jong phi wat ai baka kata pop kan senshar hagai kata ka met ka ba yap ke jongi ka babel ka ong iya ka ban ko ngu iya ka ha kita ki jingkwa ja clear jongka
ngihaban disiplin yeladi ngihaban kongu yeladi hagata ka hukum ke jong kris omshu hagata ka jing syukor ke jing ku abra ke jing ku ajaklia jong kani ka pop hagata ka baterai kam hagani ka met ka bayap ka babel ka omno wat ai ba ka pop na mar kata kan senchar ha ka met ka bayap jong pi ya ka ban kongu ya ka ha kita ke jing ku ajaklia jong ka lemni wat IT no ka de khot met jong pi ha ka pop kum ka atiar ke jing bom hok henry to IT no eladi how blay kum ki bala im na ki bayap ba kita ki de khot met jong pi how blay kum ki atiar ka hok u blay u kwa bangingen IT ni ka met ke jongi kum kita ki atiar jong ka hok ndei ka atiar jong ka pop tadi tang ko aban ong fi ka ni ka sngi ke bamenta nga ingo yo blay ha ka jing sha ngi dei bi ki mraw ngim la ban chin che ka taka position ka jongi ngim la ban chin che taka kardan ka jongi andre utrai am khot ti ngi ki mraw ngi ha ban sung thu i dala di bangi ngi de ki mraw ki jong kris ubris ujisu khot ngi bangi de ki mraw ki jong u andre ka babel ka ong bula ting khon ngi bangin long ki khon ki jong u tadeng tangim dan shu yo to mun sim jong ka jing long mraw ya ka bangin shep ting ong ka ting ka jong blengan pule ka de ka por namar phim shen lap diang i ka man sim ke jinglong mraw pat ya ka ban shep tieng ngim sim lap diang pat ya ka ta man sim jo ke jinglong mraw pat ya ka ban shep tieng namar ngin shep tieng shu ya ka ai minta namar bangim dei shu ki mraw jong ka pop ne jong soitan hendrei ngi dei ki mraw jong kris bat kum ki mraw jong kris ka babel ka ong kum no hang ni hendrei philap diang yo man sim ke jing ting khon ya bolayal yam karpat aba kopa utaw man sim ke nyu pla shairing kat ba ka man sim jongi bangi long ki khon ki jong blai kum tala dang ngilong ki khon ngilong ru kinong yo pateng ru kinong yo pateng u blai ken bat kinong yo pateng lem bat u kris de lada shisha la sha shitom leng bat u an punan burom lem yangi ru bat u kapabel ke keren shai kata ya ka ba ngimdan shu ya ta ka mensim jo ke jing shep tieng ya ka ta ka mensim jo ke jing shep tieng kum bangi long mraw men shua em ngim de shu ki mraw henrei utau mensim ba hapo jo ngi sien ngi pediang yu trai ngi yo yu mensim jo kris Pasal sin bagi yo man sim jong kris utaw man sim de shu man sim jing shep tieng ring yo ita ka man sim jong ka jing ting khon ngi su thu bala ting khon ngi dau trai bat ha bala ting khon ngi la ban khot yo blai kum ukpa u aba ko pal ni ukpa jongi de shu kan rat re u de u ukpa jongi bat ha bangi long kita ki khon jong u ka babel ka ngi long ru ki ki nong yo pateng ken lembat u kris ginong yo pateng ublay ken bat kinong yo pateng lem bat ukris de tading ta kumbo kris uyo ya ka borban senchar na ukpa nga kwa ban ong ifi ka ni ka sngi ka bamenta bo try open long ngi ki ngi de gi mraw jing shan re la khot ngi na ka jinglong mraw sha ka jinglong khon bat om tang sha ka jinglong khon ula kan tius no ngi sha ka ta ka kardan kum ki sim bat kiling do ki sim ban senchar kiling do ban shakri talada utrai umra ngi syakata kekerdan ru em ngi poi shisai dei mau bara ngi syakata kekerdan kum kita kisim ya ka ban senshar ka bor jingdum ka bor baman ka bor syaitan baro bat hagawai kaliang pat kum kita kilingdo ya ka bangin syakri ya utrai tading ta pa banong fi gani ka sngi nga sngo komen ban sngo tho i gani ka wei bagade tang jingai ke jong trai balating khon ngi bangilong ki khon gi jong blai bat bura asnul ngi chata ka kardan kum gi sim ba kileng do anrei ha ka jing sisial ne ha ka baneng kong ka nongrem ka jong ka dei bi ta bangi ngi dei ki mraw jong kris tadi tai ka ebo kris u ong da pi ong jisu de utrai jong no de utrai jong paramarjan ne utrai jong ki wei utrai jong a bat abo jisu de utrai jong pi ka dei ya pi tang ban chupen ka ngo bet hau klem ka no ka jing kali klem kan no jing arta tien rei tang ban chupen ka ongo ban penret bet yaladi bat ban discipline yaladi kum kita ki maraw ki jong kris omshu ban shep tieng ki breu ni ban long ki maraw jong ki breu ka kwa ban duai hagani ka por na ka banta jong pi ban aingo managa jing long maraw naga pop naga jing long maraw soitan ba ka jing yap mentala khot igi bala jit ingi shaga jing lai luoi bangin long ki maraw ken ki jong kris umraw ubalai luoi hau kris umraw bakal long ukon bot usim bot uleng do hal trai dua ini kapor menta trying ai ngo eme ko pa ini kapor ka bakodor bakaktin ka jama ke kai ke ki bejiliu ya ka bangi smuthu ba pleng ngi dei tang ki mraw ki jong metrai remem shimla khot ingi ki mraw remela kentiu ngi sha ka kerdan mangilong ki khon
bagi nong yo pateng kan ki jong blai bat ki jong Jesus Christ kan bangi ai ngo try ngi long ki nong yo pateng ki jong me yo pateng ya ka khandong yo pateng wat ya ka beneng bagi yo pateng ko kan ra try ya ka bangi sen sharu lemba du Christ kum ki tagis bat ki lingdo ai ngo try Jesus ka dai tang da ka jinga e ki jong me ka bangi la ban long kum ni kum bangi long try man pesul tho ni ki kon jeme ki sngo tho ni ka we bagi mdei shu ki mraw jong ka pop dai gi gi bat ki lingdo balakan tiu yapi dau Jesus Christ bat da ka jinga e ki jong o adwang ka khu fi ni ka ski fi nom long mraw shu ka pop fi nom long mraw shu ki breu fi nom long mraw shu o saitan en reif di gi bat ki lingdo hau blai adwang ka khu fi nom ta ka ski fi ni ka jing lai lui bat fin kan maru ni ka we ba ka kardan ka jongi ha ka jing shangi dai ki mraw ban shu ka ngo bet bat ban shu nget bet ha u jisu adwang ka khu fi ni ka ski ka teng ka jong jisu nong benem amen bat amen rana ka khu fi ha ngin saya sempat try nang penslek fi nang don kami fi ta ka buram jo amen